Banyada ya kinu kijing thau jong ublei kala dei ka kamba ba kraw jong ubriu ka ba unsa yo hi ya kijing kerku. Ki katto kane ki marat ki bangi I kumba kila jandu janno pen ban ha kane ka than ki jongi ngidang lap ne dang shem na kapor syakapor ba kidang don bej hang ne hang tai. Iway na imrat ibala ithu ba idei sloloris ilawan mi kensan hapo kesnong nong genda kabadai menin kamit ha kapor shpo beje pen ban ki pajba hadin ba kila lap ya idei imrat kila kem bat kila lejbu no syaklaw ban pelaj im ya idei imrat. Laban kedau hang ni baka jing sengau para mensim ka don akmat kum tala sengtu baki paj ba kim sem lakni no ya ka hok balai lu jong ginu ki jing thau ba im la saki leng baka video bala pha changi la yo I baki la ai no ya ka hok balai lu jong ki te ki maran ka jing ero kalit chaki kat to ka nengut kinong song snong ki bala lap ya ite sloloris I balawan mi kan san hapo ka snong nong kenda túp lại mà túp lại Rồi. Lạ bye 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 ông con, bye bye. Bye bye. Good night. Rồi xong sụp cái kita yara ya par ki mah. Wat e syuk syuk embro yo kerup niki. Syuk bok toy beri mi pelaj in. Mah. Bài cái to lạ chalo lạ bài người ta lạ sụ nhiều. May benut. Bay benut đấy. Pina. Pina. Let's go.